Shisien la jia ha kawei ka por, la don kawei ka tyngap bad u myrsiang. Ha kawei ka sngi, kawei ka tyngap ka la ïoh ïa ka shyieng doh bad ka la bat ha ka shyntur jong ka. Katba ka dang shong ha kawei ka tnat ding jong uwei u ding uba jrong bha ban bam ïa kata ka shyieng doh. Dei hamar kata ka por la wan ïaid u myrsiang napoh jong uta u ding. Te haba u la ïohi ïa ka tyngap ba ka da bam ïa ka shyieng doh, u la ibang bad jawdud haduh katta katta. Te hynrei um lah ïoh. Te u la pyrkhat, kumno ngan leh khnang ban ïoh ïa kata ka shyieng doh na ka tyngap? Kumta u la pyrkhat ban leh da kawei ka buit. Une u myrsiang u la pyrshang ban ïaroh ïa ka tyngap da kaba ong kumne: Ani ko thei, kat ka jingbhabriew jong phi te wow, ym don shuh ha kane ka pyrthei. Nalor ka dur ka dar, nalor ka rong ka rup ba phi don, ban lada phi nang sa ka ban rwai lei lei, sa kaei shuh phin dang duna? Kane ka tyngap ka la sngew khlem ïa lade ïa ka jingïaroh jong une u myrsiang. Kumta ka la sdang ruh sa ka ban ang ïa ka shyntur ban rwai. Bad hamar ba ka la ang ïa ka shyntur ban rwai, kane ka shyieng doh ka la hap thluk hapoh madan. Kumta une u myrsiang u la leit shim ïa kata shyieng doh da kaba suk, tang da ka buit sianti jong u. Ynda u la ïoh ïa kata ka shyieng doh ha u, u la ong kumne: Phuit, ka tyngap bieit. Kat ka jingbieit jong pha te ym don shuh ha kane ka pyrthei. Bad une u myrsiang u la phet noh bak. Te kumta kane ka tyngap ka la duh noh ïa la ka shyieng doh tang namar ka jingsngew khlem jong ka. Khublei shibun. Paralok, wat nym klet ban ai iwei i like ïa kane ka video bad subscribe ruh lada phim pat dep mynshuwa.